Phi kwah mait video kan? Phi kwah mait video? Aha, sap. Bal bang. Kwah mih video bang em. Khie chem, chem na. Oh, ai khan. Ta khublei phi baroh khoit ki paralok ba ju peit ïa kane ka video na ka por sha ka por, kane ka dei ka video ba thymmai, oh, phai ruh kwah kren khan. Kane ka video ka dei thik ban jubab ïa katto katne kiba bun ki paralok kiba la ju comment, la ka long kiba subscribe ïa kane ka channel ne kiba khlem subscribe ïa kane ka channel ruh, hynrei kiba la ju don ha ki comment section ban kylli shaphang ka ïing ka sem ka jong nga bad ki khun ki kti. Hana khan, hana. Hana se, flop phi. Khan. Wan sa hadien, peit, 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 i, bi, peit nai. Peit nai, khan, nraj peit nem ui lat. Hai. Te kane ka long ban jubab ïa kiba bun kiba la kylli shaphang ka ïing ka sem ka jong nga. Ïa ki khun ki kti ba shaei nga buh, balei ngam ju pyni video. Te bad kumta ter ter. Te ki don ki, ïa dom shibit. Ki don ki paralok YouTuber jong ngi ruh kiba la shah kylli ïa kine ki juh ki jingkylli ïa kine ki khyndiat sngi ba la dep. Bad teng teng isynei namar ba bun pdeng jong ngi ngim don ïa ka jubab kaba thikna ne ka jubab kaba biang. Bad dei tang na kawei ka daw kata ka long ba ngim pat kwah ban ïakren ne ngim pat kwah ban pynmih ïa ka ïing ka sem ka jong ngi lane ki personal life ka jong ngi ha ki YouTube channel. Hooid, ki don la la ki jong kiba leh ki family vlog, ki family videos bad kiwei. Te hynrei don ruh na pdeng jong ngi kiba dang buhrieh ïa la ki khun ki kti, ïa la ki jong ki lok ki kurim, la ka long ki para ruh kumjuh lane kiba ha ïing ha sem ruh kumjuh. Namar ba ym baroh kiba sngewtynnat ban mih video. Lehse nga te nga sngewtynnat eh, hynrei i lok lehse in ym sngewtynnat lane ki khun lehse kin ym sngewtynnat lane wat i mei i pa lane ki hynmen para ki lah ban ym sngewtynnat. Bad bun na pdeng jong ngi ruh lehse ngi sngewtynnat tang ban peit hynrei ban mih ïa la jong kan kham eh. Te bad tam lei lei ïa ki khun ki kti lei lei, lada kim pat nang kim pat sngewthuh ha kata ka jinglong khyllung ka jong ki ïa ka jingmih video, te ban shu pynmih hi ïa ki jubor khlem ka jingbit ka jong ki ka long kaei kaei kaba ngam da sngewdei. Namar lashai shisngi shu buh kin la heh, kin lehse ïoh u poi u pud ba kim sngewtynnat ban ïohi lade hapoh kine ki rynsan paidbah kum kine, namar shisien ba la thep ka mut la neh junom. Te nga ïaleh kat lah kat ïai ban ym pyni ïa ki khun ki kti. Te nga try ïa kane kaba phi i mynta ruh ka dei kaba blur beit ban ym ïohi ïa ka dur ka jong ki. Oi khan, oi khan. Oi kwah ïeng khan. Kwah ïeng. Oi, palem na ka pa sum kumte. Pa sum te. Ta. Ta, ta, ta. Ta, ta u bah, ta u bah, ta u bah. Ta u bah. Ju, ju, ju. Oi, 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 oi. Te, oh, le, le, le. Chong, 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 peit, peit, to, peit, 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 kita kot kudi, peit, kot kudi, shibun hi, peit. Ta. Phai, phai, la dep da chin ho. La dep da chin ho. Ha? La dep da chin ho itu. La dep na ho. La dep. Ta. Te dei na kata ka daw nga ïaleh ban kham kiar ban pyni ïa kine ki khun kti ïa ka ïing ka sem. Namar ba ka internet kam dei kaba shngaiñ. Hooid ngi leh video man man ka sngi, ngi leh video ha kiba bun ki bynta, te hynrei u don u pud ki kiei baroh uba phi hap ban sngewthuh ïa ka jingma, phi hap ban sngewthuh ïa kano kata ka social media life bad kano kata ka personal life. Te bad kam dei ban shu pyni lane ban ïamilai jaktung lang na juh ha juh. Oi, oi khan, oi khan. Leh khan. Oi, kang ti khan. Kang ti khan. Peit, ong, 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 ra, ong, wat sut, wat kang ra. Wa kang. Ya. Te na kata ka daw nga sngew dei ban, nga sngew dei ban pynkiar shuwa ïa ki na ka kor social media. Te wat une uwei ba heh ruh ngim pat ju, ngim pat pynlong ïa u ba un peit phone man man ka por, ka haduh ban ong ban ym tip shuh ïa ka pyrthei ka mariang sawdong jong u. Te ngi dang kham pynkiar ïa u na ka phone, na ka jingpyndonkam phone bad kiei kiei ba u lah ban ïohi na ka phone. Te kata ka dei beit thik halor kaba ngi ngin sngewthuh, ba ngi ngin lah ban ïada ïa kine kiba rit na ka jingma jong ka social media, na ka jingma jong ki phone bad ki screen bad kiwei kiwei. Te kata ka daw ngi leh katlah katïai ban ym ai lad ïa ki ba ki kin, oh, ka jreh. Ki kin shah teh shah khum noh ha ka pyrthei social media. Chang to khan. Ym leh re, ta, wan, wan. Wan, wan. Oh, jo, jo. Chang to khan, chang to. Chang khan to. Oh, ju kawang, ju kawang. Buh bynta, buh bynta kan, chang bynta. Buh bynta ja. Ju kawang sa kumtu khan. Chang de, chang. Best chang te? Itu na bol. Iya. Ha? Itu na bol. Itu thap bol tu kan. Kan thap bol. Ram bihek. Wan thap bol itu. Hah? Ya. Ha, te na kata ka daw ïa kine ki khun ki kti ngi ïaleh ban kham pynker na ka jingmih ha ki video bad kiwei. Te lehse kane kan nang dei tang ka sien ba nyngkong, lehse bad ka sien kaba khatduh hadien bun bun snem, nga tharai lada dei ba ki la kham heh, ki la kham sngewthuh ïa ka pyrthei ka mariang, nangta ngin sa pynmih. Bad hynrei ïa mynta hi te ïaleh ban kham pynker katlah katïai, ngam ong eh ban shu khang beit sbak. Te leh kumno te? Ngam ong ban shu khang beit sbak ban ym pynmih shuh syndon lane ban ym ai ktah shuh syndon lane ba ka pyrthei kan ym ïohi shuh syndon. Ïohi hi, tip hi, ithuh hi, tang ba hynrei katlah katïai pat ngin control, ngin teh lakam ïa kaei kaba ngi pyllait social media, kaba ïadei bad ka ïing ka sem, i khun i kti. Te kane ka channel hooid ka dei ka channel personal kaba nga pyni bun bha kiei kiei kane channel, te hynrei na bynta ki khun kti, na bynta ka ïing ka sem, ïa kita ngin kham ker khyndiat mo. Te la don pdeng jong phi kiba kwah ba ngan pyni na ka por sha ka por, man man ka por, wat sngew ei, kane ka dei ka personal life ka jong nga. Te lehse da kiwei pat ki rukom ha kawei pat ka por. Te hynrei ïa mynta hi te kine ki dei ki priceless possession ki jong nga, kiba ngam kwah ban share, ban ïa sam bad ka pyrthei. Ki dei ki jong nga. Ba ka dei ka private life, ka personal life ka jong nga. Te bad nga shu sngew kmen ruh ba i men kmie jong nga ruh i don da kajuh hi ka jingsngew, bad dei ma i hi ruh iba lah ban teh lakam ha ïa ki khun ki kti bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei ban ym pyni, ym pynpaw paidbah lut ïa kaei kaba rieh ka jong nga hi shimet bad jong ka ïing hi baroh hi dong sha dong. Te nga tharai phi la ïoh ka jubab, hato ngan pyni ne em, ngan ym pyni na kane ka channel. Lehse lada dei ha kine ki khyndiat snem ki ban wan, kiba lada ki la kham heh, lada ka don ka jingdawa lane ka jingdawa jong ka por bad kiwei kiwei, te lehse ngin pyni, te hynrei ïa mynta hi ngam pat don jingmut ban pyni mo. Te ki don ki shait ki khlaiñ, khublei shibun ki jingduwai ki jong phi, ki jingkitbok kitrwiang ki jong phi, ki don ki shait ki khlaiñ, ki heh ki san, te hynrei haduh katno pat ngin ïa pyni nangne shakhmat te ïa kata ngan kham ker mo. Te ngam don ei ïa kaei kaba kiwei ki leh, ïa kaei kaba kiwei ki pyni, ïa kata ngam don ei ban ong lane ban comment ei ei, te hynrei kiwei kiba lah ban pyni ki pyni, kiwei kiba sngew dei ban pyni ki pyni, kiba lah ban teh lakam, kiba lah ban da ïa kata ka toxic, lehse ban ong noh kata ka jingsniew, ka jing kren jong kiba bun hapdeng jong ka, ha ki comment section, la ki lah ban da ïa ki, ki lah ban pyllait ïa ki khun kti na kita, te ka mut lada pyni ruh nga sngew kam da lei lei eh, te hynrei kum ïa ki jong nga hi kiba nga sngew ba ap shuwa kam pat dei ka por, te ap shuwa ki pat da heh shuwa, ki pat da sngewthuh shuwa ïa ka pyrthei baroh khoit, oi khoit. Ym long ruh khoit, khie, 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 to shu dih peit, shu dih peit tai khie. Shu dih peit ïa jan. Te hynrei katba kam pat dei hi ka por ba ki sngewthuh ïa ka pyrthei ka mariang, kim pat sngewthuh lut ïa ka nadong shadong, te ngan nang ap shuwa mo. Hynrei kiwei kiba lah ban leh, lada phi ruh phi lah ban leh ban pyni te it's okay, no problem. Hynrei ïa ngi ki bym lah ba sngewthuh ba kam pat long te ngin ïa ap shuwa. Te ka lah ban long ka jinghikai na bynta jong kiba bun. Phi lah ban pdiang, phi lah ban pdiang tang shong phi, hynrei ki khun ki kti hi khamtam lei kine kiba dang rit kiba dang lung kumne, ïaleh ban pynkiar shuwa na social media, ïaleh ban pynkiar shuwa na ka pyrthei. Namar tang na ka jing comment ki briew ruh ïa nga lehse ka lah ban ktah, hynrei ka lah ban ktah ïa ka ïing ka sem, ka lah ban ktah ïa ki kmie, ki kmiesan, ki mama bad kiwei kiwei. Te bad ka lah ban neh shirta jingim ha ka jingim jong kine ki khun lane ha ka jingsngewthuh lane ka jingim jong ka ïing ka sem. Te bad ngi leh ban kiar kita ki baroh khoit. Te lehse ha kiwei pat ki por lada pyni ruh ngin sa pyni bad kawei ka rukom kumba nga ong. Hynrei ïa mynta hi te no, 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 no. Mo khun. Phi kwah mait video khun? Phi kwah mait video? Aha, sap. Hal mo. Kwah mih video ong em. Te ngi hap ban burom. So em? Ka daw blur beit khu ïa ka dur jong ngi khulung. Sien. Ïa. Ïa no. Ïa rung noh hapoh. Rai hano, hano dei. Hapoh dei. Ïa. Ngin sa ïashem biang bad phi wei pat ka video paralok. Khublei shibun. Ka jingsngewthuh, ka jingshah ka jong phi. Khublei.